Jingpule na kita pu Isaya nong itu lupa kalenong kapasau kadakot ar hadu Henryu. Hakata kasngi utnat utrai unsapu da kaburam kabab hernai. Paduso jong kakendo unsa penkilo pad unsa ai buram yagi badangsa ha Israel. Yagi badangsa ha Zion pad yagi balabu jingkin mau bagi syong ha Jerusalem ansakon giba kui. Enda utrai ulasat ya kejabo jongi kun kente ke Zion, bad ulapin kui ya kesnam na Jerusalem kat kum karai bantang hadu ba unda ingkong, hangta utrai unsatap klub ya ulum Zion baro, bad ya kijaka jing ya kendu jongka, da ulu o tedem mensngi pada kejing pernai ding menmien. Kata keburam kan selong kecinta bad kecinka. Kani kan ka sirniu mensni na kejingshin kan long keja keri bad kejing yada na ke eryong ban uslaw. Ktien jong utrai. Kasam shispa arpu ar kadakod iwe hadu kendai. Ngalas nguk men haba ki ong yanga ya ngin yeled shiying utrai. Te ki jad jongi ki yeng menta hakerdop jongpa ko Jerusalem. Ko Jerusalem kanong ba balatay biyang ko kod batili lang kaway. Shaka ki jad benriu ki letkiu ki jad benriu utray. Ki wan aingu ya kakerteng utray kumba labuan ya ki Israel. Hangta labu ki ket bishar kajat sim udaben. Durwai bansuk ke Jerusalem. To kin shem ha ki ba ye ha. To undon jingsuk hapo ki kenro jong ha. Bad ke jing pahu pahai hapo ki dulan jong ha. Namar kine ki henmen para bad ki lok jonga ngan ong ke jingsuk hapha. Namar ke ying utrai Blei jongi ngan duai bapan yaman bha. Ka gospel kad kum Matthew bukhui tilenong kapapra kad khot san hadu khadway. Habau Jisu ularung ha Kapernam uway urang ba shispa ulawan kirpan yaung. Ko kinran ushagri jonga utia pang haying omla banki bad ushitom jur. Ngan len ban penkwat yu la jubab u Jisu. Kinran ulapai ktien urang ba shispa. Ngamlong ubaben bamen wanrong hapo ying jonga. Shuai hukum bad ushakri jonga unsakon. Ngaru ngalong hapo laki rang ba shipai. Bad ngadon ki shipai hapo jonga. Ngashuhukum ya uwe ki ban ulen. Bad ya uwe pan ale ban uwan. Pat nga hukum ya ushakri jonga de yakane pan ude. Ujisu ula lingo haba uyos ngo yakane padula ong ha ki pat ba ki babud yu. Nga yathu yapi ngampa jushem kat kani kajinget ha Israel. Takin mau ba bun kin yawan na mi'ngi pat sep ngi pat kin yeshong kawai ha kahimab neng ban u Abraham u Isaac ban u Jacob. Ka gospel jong utrai.